Hello ma long drang subscriber ram na prok na pdeng sngewbha 10 prok subscriber bad ra mynno sani sa video na channel Langam Boy 55 na pdeng sngewbha eh bad na sngew ai khublei shibun eh sa kdo sa mynla subscribe sa video na wat la na noob nya kan je wat la video ba dang thymmai. Hynrei khublei shibun eh sa la kyrshan met bad mynsiem bad im son kan na man la por na ai khublei shibun eh. Bad na sngew ban kyrpad sa kdo sa man mu ngang sa video ym na lehse ra mu sa video ym na sngewbha ban subscribe bad like bad share kan man lok ban pynker sa ni sa channel ym na lehse phiaw sngew lawa ban ïarap sna ta sa ban like bad subscribe tymang ra. Mar syn chna bad na channel hynda dap nam ta chitiew nan hynrei la ka la khatwei subscriber bad na kyrmen ba nang ka nang ka subscriber ym ne ta khmat bad subscriber ym na man la subscribe lehse kyrshan wa sna hadak ban da lar katkum ka jong thong ym na bad na kyrpad sa kdo sa subscriber ym na sngewbha ban share kat mar lok khnang ban na chna class 4 ynda la dap 20 subscriber na chna 10 special video sa bynta Free Fire ba im o secret setting ban speed o movement wat la na jong movement speed ji hynrei na kwah share o ta jingmut kat phiaw sngewbha share lem sa ta sa ni sa channel ym na khnang ban pynker sa channel. Bad na kyrpad teng eh sa subscriber ym na prok sngewbha share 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 kat ba lah kat man lok hadak ban da lar kylla kat Garena Free Fire kat ka Roskir ym Garena Free Fire kat director kat ka chairman ym Garena Free Fire khnang ba o lyngam ba im la dei remen chna channel sa bynta ym Garena Free Fire lehse Garena Free Fire ba ithuh man thia lyngam. Na kra kare chen ma long drang kita bat jingmut re hynrei sngewbha share khnang khnang sa ni sa channel khnang ban ithuh lehse mar lyngam ma hama im wa wa min arngut ban kyrshan lem lehse man kwah mynnu lehse kdu rai dang nya dang nya Free Fire da lehse kiew kwah mynnu wa lehse kwah jong jingmut wa ma na share lem sa ni sa channel sngewbha. Na jong im jong sngew jong rain sa chna channel hynrei jaka pyrshang im jong kwah ym na sa jong chna channel ym Free Fire bad da liang du bana kwah la hynrei kaba ba jong rain namar jong nya kan reng ji bad ten tesen khing dak rai dak na chna wa ni channel. Hynrei kat ban hynda ta hapoh chitiew na jo sa subscriber ym jong ba dap la khatwei ngut na sngew phyllaw ba ma lok ym na ba mar lyngam im mai te ba remen o sngew lem ba sngew mynsiem sna ba ten na ym ne te khmat ngan sa nang pyrshang pyrshang mreng mreng pyrshang ban chna video spio man la tiew man la sngai hynrei ban ka da o channel nang ba na ba ym jong khmat ym na na ba stom chna video leng o nyen na te sa dem nyen na nya collection video te sa na editing cha nong mo bin bu cha nong mo ba dem tre nyo jem ong bai sa o mo sngai sa mo ba hynrei sngewbha please ïarap nang khnang mo lok program. Khublei shibun eh 10 paralok subscriber ymne bad 11 ngut phaw la kyrshan met bad mynsiem ba la subscribe channel ymne bad da la khlip phaw la subscribe channel ymne hynrei phaw la kyrshan bad im u wei u marlok ymne ba la kyrshan ju kyrshan bad met bad mynsiem sna bad u ju ai mynsiem sna ban grow up channel. Ngan sa pynpaw kyrteng ym jun da la dap 45.